Ka program hagane ka no pai sngi kalong nongelam GSeng Reverend Lindans M nongelam Jingruai Mr. S Matlang Organist Mr. Balmi Lingdo Nong Pior Nong Pulis Dang Batduai Mr. HB Pasa nginyo eg Jingruai kerpang nakakwaya jaga GSeng Samla inong duai Jingaingo I temen besan Aiborlang One Sweat nongelap I temen besan R di Cruz. Ngi pediang sobhaya phi ki para bangaj be jang kabalang Presbyterian Mauro ki balawan syagani ge GSeng yalap jang kabalang ye phi ki para bangaj be ki bani ki wei pat ki balang ki bajia don rengkat bat ngi nakawei kas ngi utrai syakawei pat syagani ge GSeng yalap jang kabalang ngi pediang sobharu ye phi ki ba la ban yo I bat yo sngo ya kani ge GSeng ge jangi lingba kani ge YouTube channel jang kabalang ke jing khuble ye phi baro haka kerteng ke jong utrai bat unong pet em jangi u Jesus Christ to bleun ker khuingi daga jing don rekat ke jong o bat daga jing alam ke jong o ye giben tabaro jong ke jing syakri ke jangi to ngini pendam haka jing duai au blei bok pau jangi bahabeneng ngi aingo eme ko kenrat bemela don rekat bat ngi baro shitayo haka bangilala ban yalap e ke kerteng ke bak hoi ke jong me hagi dong jong ke snong ke jangi bat nang ni nakayeng manik jangi bat mentagas ngi wan ban beteng yau kunjri jong ka jing yalap ya ka kerteng ke jong Jesus Christ lingba ka ni ka GSeng menta ngi kerpat ko try ba men yai don rengkat bat ngi kumba mela don rengkat baro shitayo ai bagas nam ke jong Jesus ka bami na Calvary snam ka jing sat parigi pop ke jangi kalong ka snam ka jing ka jiada halor jangi bagi bor ke jing dum ki bor baman kinumla satya ban job yengi shimti ko try yaki nong ye shim benta baro yaki nong wan jing eseng baro bat iki benta baro jong jing syakri ke jongi ngi pan ngi dem ngi ngo bat ngi pediang ro haka kerteng ke jong utrai bat unong pen em jongi Jesus Christ amen. Ini ruai ke jing ruai ke balai spa kendai po ar pada dien ke ni ke jing ruai kat kum ke program balapen ben ngakerpa di dekat komiti balang Mr. HB Pasa bain sngoba ban yalamingi haga jing puli nagaktien ke jong blay bat ke jing duai marway nga yeng da jing lengo yu Jesus nong Nazaret balay shaw iit kumyanga unong pop ubat tingit tam ke jing ruai ke balay spa kendai po ar. Jing lengo yu Jesus nong Nazaret Malaysia o ikum yanga o nong pabuba ngetam o snopla o kan yai lon jing ruai jong na o snow pala yeng enong pen em yanga a jing yamen sem oduai oh ya sabat la ukpa ajeng bisa sep kum kasnam katoy namar pop jonga oh snowpla oh snowpla kan yai long jing wai jong na oh snowpla yeng enong pen em yana angel bawan nari jeng shai ibut
yu Jesu hanta ibentgen ya donut lamong Bushana marpom jonga Oh snow pelak Oh snow pelak Kan yai long Sing roi jonga Oh snow pelak Oh snow pelak Jing enong Ben em yanga Boba jing rem jong ro Oba lakum jong ohi Uraya ye hagading na Marway halum kalvari Oh snow pelak Oh snow pelak Kan yai long Sing wai jonga Oh snow pelak Oh snow pelak Jing enong Ben em yanga Anda boy Mat uhaburom Mat babriu jong ngan i Jing men jiu nom Yang akan long Yai rwai ya roman kasngi Oh snow pelak Oh snow pelak Kan yai long Sing rwai jonga Oh snow pelak Oh snow pelak Jing enong Ben em yanga Asua bangan tuai ngan pule kat tu kan ni kitin ke jong bulai ibang lawan siam niki atli ki benta kebenengkong na ka city skirum kalanang ba sipo berkhot kitkhot ki ba kat tu kan ni kitkhot na do kitkhot makhandai balada men phlai sne sinna dala ki jing dala ki sentur yo jisu ba long utrai bat men ngai dala ka do not ba ublai ula pen mi pan yo uniki bayam on pen em me namar da ka do not kai ubreu ungai ya kata ya kaman yo ya ka hop bat da ka sentur kai pension inflation na ya kaman yo ya jing pen em namar kata jing tho ko yo no baro bangai on pen ran bu kho namar kata uno baro bu khot karpat yo ya ka karteng utrai on pen imu kumno te ken ya khot karpat yo ta uba kim sim la ngai kumno de kin yo ngai hauta sapang uba kim sim la yo so kumno de kin yo so khlam uba yalam kumno ru de kinyo yalam lemda la pha iki kum balatho a kanno ba itanan kalong ki kijat jong kita ki bai la walam ya ga gospel jong ki ki baba handai baro kim sim la ko ngu ya kata ka gospel namar isaya locally ko try u ai ubangai balangai ya ka jingpen wana jongi kumta te kata ka jingai kalja da ka ba na ka ba yo so ban kata ka jing so na ka tin blai
jing pule ba ahar ka naka ki kam ki apostol ki ka lanang ka ba ar ka khat ka ba lai pun reu ro lai bu para to ka yeng Israel baro ka wei namar kata kin tips kem bau blai ula pelong utrai bat ukres ya une uju ujisu uba la sa na nama pi te haba kila ya snow ya kani kalau dungak ya ki halaka donun bat kilai ong hau petas bat hakiwe ki apostol kumno ngin le te petas ulai thu aki to phin kala ka bamut bat ba an pen baptis ya pi wei ya pi wei pu wei haka karteng Jesus Christ bat ba ya kaban yo ma ikipap bat ba phin yo diang ya kijing ai se mo khoi to blai un kor khu yeng ni kijing pule na ktien ga bako jong nge nyale lang au blai ha kijing tuai kumne bat au blai ha kan ni ka jan me aden kijing don rakat ke jong me na du dang step atai ngi la yo an kiu se kijing ke jong me mani ban sangap an cha skori kijing hi kai ka ktien ke jong me bat ye kijing plai ka kteng ba khoi ke jong me bat ha kan ni ka por atai ngawan ye ban pule ye ktien ke jong me ka balong ka syarak ke ja jong ka long ka jing syai ke dia jong ka jing ba ma kenya ban sem bat ka kawai lam aliang sarti haka bang ya lanti haka ni ka perthai ka badap tang ta kijing bat kijing ele hoi atai ngawan haka ni ka por ban ai ka buram chame ma mela ai ngi paro ki bawan haka ni ka por mala ai ngi kamet ka bakoi bakhia mangila ban ron rangkat haka ni ko na ru pastor kitan san hoi i bas i sakri jame ba mela walam ro atai kumjo to kor khu atai a ki ai paro ki bang yo bangin pendap haka ni singi ken long ka buram ka jong me ban i duai ru atai ngi a ka buram atai klem dak let ye ki jing sang duai ki bangi la palong na tu kabasdang haswa bangin sedang ye ni jing sang lam kalong sisa ka basir ham atai mela sangap mela sa skor ki jing duai ki jongi ki bari ki bam dunai bat bon ki bang ka jing long jing im jongi hentai mes sangap pat mes sa skor atai ki jing duai jongi haswa bangin yo ye ni jing sang duai ye ka jing sai ya ka jing sang lam jisu me mela ran kan atai UAP nong simenta ye hari jing sang duai bat mela ai ngi ru ngi yo ye ni jing sang lam na do simon de ha do kan ne khliman oi mem simle no alang ilong ha ki mani ngila yo aman tolong ha ki haba jong ye mani ngila yo ru i ka jing hi kai na ka ktien ke jong ya ki ka ya ki jing hi kai naman ta ki jing sneo jong ka jing di jing bam ha ya ki ni ki kian bat kue ho ki jing hi kai ngila yo atai bat mem simle no ru atai ye ki je sang man no ai ba ki sekri jome ki ban plai teng jome kila yo bun ki man sem atai ki balas skor ba balas ngam ba kila phai chame atai kila ai ti ala de atai ngila i atai te jong ki khmat ba ki ai baro ki jing le phla ki jome ye ka balang ki jongi walang ba ki nong kinong ya lap ya ktien ki jome ho jisu nge duai men om eno atai baki ai baro mengin pendap kin long si satai te jing lam jome ho nge duai ru men om eno am ya ki nong sarai ke balang badan padang ki jing pang jing sitam ho don apnen jong ki kala kham koi kham kha ho lakim don hang ni hande ki don ha jing thia pang jong ki men ai ki kin yo ekamet ko bakoi khia men don khat ru ki khat jong ke balang ki badan padang ki jing pang jing sitam lagi don ki yeng di hostel ho ki don apnen jong ki asai ki badan ha jing bagi jing sa sungal ha ki hostel men om eno ki ho men don khat bat ki ba yeng hasem ki jong ru idon badan ha ki jing thia pang jong ki men kerku asai ki dawai ki baki di men kerku ye ki jing sumar baro kerku ru kham tam ai ki doktor ki nas ki nong sumar ki ba pher nan ai ki jing stan ai ki jing sempang ba ki la ban chim khia ye ki kam ye ka ba la ban chat haki bat ba kin so thu ru ba ki long tang ki atyar ki jome handai ki jing pen khia hi kawan tang name ata ji so ni da duai ru ata ba mem chim le no ya kabalang ye ki balang ba pher badan ha padeng kinjri ki jing duai naman tang ne kari kasi bat ka ya ka pathai barok ka men yo ya ta jing sup ba om ba ka pathai ka ai ho ya ka ri india ki nong sin char ki jong ka ho ya ne ka ri ka state ki jongi bat kham tam e ni ka ri kasi chantia ka jongi ai ha ba ki snai ki ka ye ki an ki kanun mangi ki ba ngai bat ki ba mani ngi yo ban sekri lai lut ye me kum ne ata ngi skam ara ba ki ron ki jaka ki ba kim yo ata ban yo ban sekri kum ne kum mangi yo mangi ngi skam ata ba ki ai barok ki long da ki jing ya lam ti ki jong me ngi da duai ru man don kat ata ya ka balang hang ne na do pastor teman masan ki
khot komiti balang ki long ke belong pa iman ki para ki khon samlai balong kaloi ke balang hadu ki hep ki barit balong ka persara ka ketin ke jome ker khuru ata ki jasang ki paper ki balang kalau nadu jasang kena ki Sunday school ho jasang itu kena ki bal hakum kena ka ba ki ai ba ki yo snow ngi yo snow ya ha ka ya ka ketin ke jome kan yo ka jaka ki dono jongi do don ka ki jasang thai ru balong ki long tai ki char ki jome bal seng ki mission jongi la seng ki school ho am tam kin ai ki jing start ki kon re ata kin ai ki ye ki jing tip bat ken ra kalama gospel jome sekitu ki jaka ki bang pat tip ni thu eme ho meno kham tam ye ki jasang samla ki balong ka ketika diang ketika mon ke balang bat ken long ru kaloi jong kari man rima sumar ki ngen pelai ki neki sang khawya jong ni percaya atai ki ba ap thap ye ki atai ngi skam ru man don kam ki jasang ye ba ken te ki duan hamal le kerem pe ye ke stan jong ni kham daklat ye ki jasang sipoya ru ken long ki basir han ta ji su mi duai ngabu ti tang ham ye hi ngoi ngadua hak ne ko ru kham tam yo sakri yo jong me balam me malawalam atai hak ne ke jaka ya ka bon sam ya ka khubar ki ba ki ba lapan kre ken long si satai ki ba kan yo ka jaka ki donut ki jongi atai bat kitu ki basngap bat ki basa askor hoi kham tam ki hak ne ka ying ka ba ying mani ki jongi ki ba ngap bat basa askor bat kitu ki ba wan ra wan lam ya lang ya ki jing ki bokya ki jong ki dono ki baleng ba kan ka khuba ni ka ba chakri jong me sam kan long ki yo ki jing tengan ha ba ken phai pan ho ji su kham tam ki tu ki bodon chabar hab ki osngo yang ne ki jing sawa jong ne ki jing yalam laki don hak sura laki don hak dukan laki don hak lentia jong ki laki don ki jaka ki bekim dei bandon ko mak ne ka poru to ai ken pelai por sipor ban ngap ban chek ban sa skor ki ka ktien ka bo me don lengbau sakri jome kan don ki jing dei ki jong ki ata ba men ai bo to mun se mo ko jong unrung hak donot ki jong ki ba ken so tu ata ken pai ken wat yeme hak sing im ki ba ken wan biang saka yem ka jong me kum ne ka mangilong ka khu asai ye ki nong kit kam jong ka balang ho kham tam man don ka ni ko kwaya ka ba si phang por kin ai ka jing roi ka jong ki ho ka jing roi jong ki ka long ko si banta na ka bakin ka ban sam ya ka gospel ka jong me lengba ka jing lap ka jong ki lengba ka jing roi ban ngi scam ru ata ba men nang ai ki ka met ka ba ka ki nang la ata ban pan priang ya ting ka jong me lengba ka jing roi ka jong ki to ka khu ru ye ki nang na do i nong tem ho i nong yalam gijeng roi kini ki osyar ki ban lung ban ye ki jing aingo kum jo man kor khuru atai ya ka balang hi baro we to kor khu sai sen pat atai abu man sem jong me unyo ya lai lu ha ki yeng ki jong me bat ha ki tai bas ngap bat ki basa skor to don rakat bu sekri atai Bamen ayu kai kau kau lapan kere kan long si satai dah kejing arab kejing kai kau mi nak sentul kejing kan long dah kejing persan mesin kejing metai keman hangi bas ngap bahasa sekolah nginyo si satai yau tau sembai yau bang inyo ban ket pat atai ha kejing im kejing i keman nak si bat bang inyo tu pat kiweru keman pat tip ni tu ime ha kejing im kejing i snow si sai kejing dua kejing damam ikan babukan penjuk persosi memang lah kau ikini ngipan ha kerteng jo Yesus Kristus mentabat hal harta. Amin. Ngi penpau ke jing songo ya Mr. HB Pasa dekat komiti balang ibala yalam mingi ke jing puli na kahtien ke jong ble ke jing duai u ble unkur khu ye phi ba ke jing shakri ke jong phi ya ka kam ke jong o hagani ke por kerpat ke kwaya jong ke jing seng samla jong ka balang bakan sobha bansa ai ya ke jing ruai kerpang ke jing sakhi ke gospel u Jesus Christ hadin kata kerpat ki asha bakin sobha ban lumno iki jing aingo Bad hadien balade ban lumi gijing aingo ngakerpat yai temen besan jungi temen besan ai borlang one sweat ba in snow ban sa pengentang yai gijing aingo bad namar bi longru temen besan assistant secretary ngakerpat ba in penbuat ya kata da ka ba ai yai gijing penbena jong kabalang shikentien para bengit beet kum kabalang gilayo ban penan kami kaneka sound system ka batmai la shitayo tamenta ya kabangil adep ban pengentang haka Hadian ke jing seng duai sisa jan bat ngi ai ngo bo bleu la kurkhu yangi lingba kini ki sound ki batmai bat ke generator bat bleu nang kurkhu ba ke jing shakri ke jongi kan nang rehem bat ki samlar ha ke jing ruai ke jongki kin nang yo man sem ba kum ka balang ngi nang penbiang
ye ki jing don kam ki jong ki ha ga jing shakri o blai te kum ta ngin yo ngau no ki jing ruai kerpang ke jing prieng jing aingo ke jing pen gantang bat ki jing pen bana jo ka balang Shua
tinggi duai. Kukpa jangi ubah bening, utrai ke bening, utrai ke kendo, utrai jong ki mensim ki bakordor ki jong mi, nyai ngo yemi ko kenrat, ya kan kesngi ke bakrau ke bakentang, kesngi ke bakerpang, ialah juga balang Presbyterian Mauro ke bamilabu hakani ke jaka ban ai ia ke jing syai ke gospel syakiwe pat nyai nguru imi ko kenrat ia ke kenta ke bakentang ke kenta ke banginyo bani puson shimet ia ke jing long mensim bat mi kutrai ia ke bami pli ia ke dok nut jai wei pi wei dekot jong ke balang lem ki wei pat ki balang ki bakrayo ban mi na ki ying ki sem ki jong ki kutrai om ke bas penja hakan ni ke nok pai jong kan ni ke sngi bar nganget skem kadai kajik pensngau jong mensim ubakut ujong me ubayo ban yai lat lut hakirim paying kristan bat baken mi na ki ying ki jong ki lem bat ki jing tit jing klot ki bakhya haga jingkit ka jong ki kutrai bat ngait skem habang idon sipor ka ying ka bagantang ka jong me mat kham tam hakum kani katayo bat kani ka kenta ka bamenta ya ka bangyo ban yalap yo jisu ublong nong pan im bo nong sius pa unong pendap met bat mensim yarap ko trai habang dan sipor haka ying ka jame ko trai bangin ya snow ya ka jing sawa ka bapasyaw haki doknut ki jame ka inner voice ka jame kan don hakane ka por ya ka bang ya ban shim ya kata bat ban le ya ka badon kam atrai hukum kani ka por melong utan rai jingker khu met bat mensim halake jong ki kam ki jam ki jongi bat na kita iwan lam hakane ka por ya ki jingkan show ki baki kun ki jome ki lakan show diap bat hakabla yo ban no hakapla jing aingo ya ka baki oshers kilayo ban lum hakani ka por iwan lam kutrai yakini ka jing aingo ki babon sertap ki melakar khu ka jing im ka jami ki long shisha ki barat bani rujor ya kita ki jingkar khu ki melakar khu ka jing im ka jangi shimat pen khoj bat pen kentang yaki ki long ki ba Vietnam kutrai ya ka bakom ka balang ka dia ban pendon kam yaki syakanu kanu ka benta ka bami ibet ya ka balang tang makanong ka buram ka jangme tunang kerkhu ya ki khun ki jangme kerkhu ki kam ki dok ki jongki kerkhu ya ka jilong mensim bagina banang san ka por syakapor bat kinang ai khamba ya ka dok nut ka mensim ka jongki ban syai syakri ya ka kerteng ka baim ka jangme atrai kum kini ka por nyai ngo memlalam yu syakri ubakordor ujang me ko trai itembesan Ardi Cruz yau ba melakar khu kerpang yau melapadan kam yau kamu atiar ubarat ba bat ubadan bor hakik san baki jeli kibaper ya ke bame melabu yau melakot yau shen ka jaka jing syakri ban penai ka gospel ka jangme hakani ka nok pai jong kasngi melwalam yu syakri jami hakani kapor hakabarang Presbyterian Mauro bon ai ye ka kubor jingelap ka jami ko trai nakamta ki mensim ki bakordor ki badon han ka ying ka bakentang ka jami batru kita bi asngo ye ka jing sawa nek no jing sawa ngangit skem ko trai baka kubor ka bamela pension haka doknut ka mensim ka jong iko trai kandalong ka jing kerku mensim
bat kana jing pesat bor yang i barok ke bias ngau ya ka kubor ka jong i baru i ki weipat ke bias ngau lingba jong kenika jing pensawa ben ko bor ya u ben kentang ya u bat pen sle do men sim ku jam i ulang tang ubri ko trai ulang tang watiar ya u trai nrei penan kam kumba men kam hi por baro ngangit skem ko trai bakawai ka banta kabaya pendap hak ni ka por kan long ka ju ku men sim bat ngangit skem si bon ki men sim yo ban rai ti thamai lingba ju ka por kan yo ban pen kan ju ya ka hok ka pom ba ka jik bishar bang yo ka jing shem men sim ka bathamai habang mi no nakajaka ka bakantang ka jangme haka keteng uji su ngaduai ban ngapan nikini baro amen. Ngi penpau ke jing songo e ke kuaya jong ke jing seng samla jong ke balang ki bal ai ke to ke jing ruai ke ba khot ingi bengin penbet ye la ke jong ke mensim shua ke jing wan ke jong utrai kuble shibon e ke jing ruai kuble shibon ye ki por ba phila plot ke practice ngi buram e ke jing trei ke ba aitilot ke jong phi ban pen kre e ke jing ruai uble unang kerku kerhai phi kumjo ye ki samla ki balai rap ha ki jing penbiang ye ki sound ki light ki dara bat ki wei ki shuki ha ki ni ki sngi bangilong ke jingelap kamtam ha bangilet shigi dong jong kani ke snong mauro ke jangi ubleun kur khu ye phi ki parlok samla ki be ki jangi ngi penpau ke jing songo ro ye ki ushers bat ye temen besani balapan gatai ke jing aingo bal ai ke jing penbana ubleun kur khu kar ha ye phi bat namar bangan sa aitino e kabenta ka basa hai temen besan nong yalap ha gani ka por kum tangan shim sakandiat ha galiang jong jing ai kublai ka bolong ka akor kasi ka akor kristan ya i nong yalam jing ruai Mr. S Matlang organist Mr. Balmi Lingdo nong pure ini ki parlok samla ki bapet ya ka kamera bat ka sound ki bede ban penmi ha ka YouTube channel jong ka balang ublai tu unkur khu ya ka jing shakri ka bakordor ka jong phi ublai unkur khu ye phi lembat baro ki bedon benta ka ni ka jing seng ban pen kre ban pen yat bet ki jing kur khu ki jong ublai to kin long halor jong phi tementa ngan peni tho no ye i nong yalap jongi ha ka ne ka porno phaisngi ita ilong i temen besan Ardi Cruz ngilaju yos ngau ka kerteng jong i ngilaju yos ngau ka jing alap ka jong i ilaju wana ka balang ka jong i na ka por but hagani ka por ngi pediang ye phi temen besan ka pulpit jo ka balang ka jong i da ka jing kemen but da ka jing songo bo blay ula sei kum ye phi ban pen benai ka gospel ha bun ki jaka na bun ki rensan but menta phiwan ha kane ka balang ka jong i temen besan Ardi Cruz ilong i temen besan jong ka balang Presbyterian Maulai but ilalong ru ex-moderator jongka Maulai Presbytery i temen besan iwan rengkat but i khon i jong i khon kentai but i persakurim but ngi pediang sobhaya kiru ki balawan ban senran ya i temen besan i don ke jede ke bajan bha but ke balang ke jongi but ngan sabatai ke jede but ngaru ke bagen jaman sim ke ba ngan se tho bang ada so it ngada so buram i ha kaliang kamon juga yang mani ke jongi ke bumut sekalian kadiang ke jonga pini i umot balatung balang da ka Maulai Presbytery haka kendai terik September arjar nyau but i temen besan Ardi Cruz rengkat i Reverend SR nongrum kilayawan bantung balang ya kini ke balang ke jongi temen besan layat khat nyau snem mentah nado befian tung kala long kumno ke balang ke jongi tingi so kemen befian kmi wan jongok kumne bat ngiduai bau blay unang kerku ya ke jing shakri ke jong pi ha ke presbytery ha ke synod assembly ha ke no benta ka bau blay khot epi ke jing dei bat nga so it ba bai temen besan pat ilong counselor ha bangalet IT la de ha ke wei ke jing seng yalap hang te ka balang la imkra ngampat je thu epi ha ka balang mauro ngampat je thu na no rensan pat ba ngala IT la de ha try jisu la kham slam shwa kata asnem kendai pusan hendrai ngampat let syakmat kum gadak juga jing IT pada kasnem arjari wei la de pas bidi shua bantung pro pastor ngasngau kata ka jing pen kendo habau yalap utau nong yalap hang te ha madan yoreng heb ka bemut ketika madan hang te ha fire brigade aga jia seng yalap ka bapnia da ka balang la imkra kedai ka jing yalap bat ka BGA wan we sahab wan ban yalap bat ngasau jing pen kendo bat ikimegi khon ngimpat ya tho to ka por ngilet syakmat
but iba ay gajing selok ingi ide itemen besan di Cruz dengan so it bahaya but ilalong sisya kajing sandur ke bagian zaman sim yang but ia buon ro akan ikari ke jongi temen besan ngi burom ia kajing syakri ke bakordor ke jongpi tikum ta kan ikapor ngin IT ya kan ikajing seng ya ke benta ke basa akajing peniat ke jongpi bara kajing alam ke jong umen sim bakho shime ke por bakuloj but keren ke gospel hapadeng jongi temen besan blen ker khoi pi blen ker khoi ke yeng ke jongpi blen ker khuru ya ke balang maulai ha ke ba PPI ya ke jing syakri Inirwai ke jingruai ke sanspa laiposan barhadin kata nakerpat ya temen besan di Cruz bain sngob haban shimila ke jong ke benta jong ke jingelap haduk benda penwai ya ke jingeseng kakerdop don bareng hangsa nakata ke jing syai bateng shan na ding na jing ublay bajanai bat ngaklet ban ong gitu kibadon syabar yang baniru kibayo sngaw leng ba kini gitendong jing pensawa ngam ai kapor ke jongpi bau blay udon ban kren ma pi ling baga YouTube channel ngap ke ke bau blay udon ban kren pi ke jing ruai sanspa laiposan Don bareng hangsa nai kata kajin syai bateng shan na ding pona jing ublay bajanai jing is naijel liu kat non ong yang kai kerdop lai kalong kai kerdop lai kalong alat kai kerdop barawan dai kabawat kajing rêu đôi rêu spa rêu red rêu san one lốt ban em kamen sim jing is nature liu kat non om yang kai ker dop lai kalong kai kerdop lai kalong nang be syaprang labun babeng dang lai kai kerdop you Jesus no but oh ya ken yo chi sin lap ka jelom jing is nature liu kat non om yang kai kerdop lai kalong kai kerdop lai kalong shalended wa sharon in bu you ding baban slem shani in your pansi nyan jing emro jing it kanjur habone jing is nature liu kat non om yang kai kerdop lai kalong kai kerdop lai kalong
I pastor ibe alam ya kijing sang ne ko por ki teman besan jaga balang ki dekat ke komiti balang ki long kepa ki long kemi ki samla kan thei ba chinrang bat wat ki hep ki barit ki la bandan han ne kijing sang bar hoi kham kerpang ki wei pat ki bala banyo sngo ya ne kijing sawa nakanung ke jaka ba pidon pila bana surok pila bana dukan pila bana hayeng pila bana wat ha kamera thia ke jing thia pang lani pila ban yo iengi lingba ka YouTube channel jaga balang hang no hanu ba pidon ni ai kublei pi ke kerteng ke bathiang ke kerteng ke jong tribe unong panim jungi u Jesus Christ ngapan pau ke jing skau e yo blei nam tang ne ke por ke bokodo bu ai abingila ban wan hang ne ke yeng ke jong blei bat bangin sya skor Om yo brio insya skor ke kubor jangan ni ke bangabat ke kti jangan ke Bible ke kubor jangan ke tien ke jong blai ngapan pau ke jing skau sikade ke balang ru kumbai pastor jong pilong ki baju ai bental menga kumni naga por se ke por aki program jaga balang banga duai bu bleu na kerkhu ye piru kum ke balang ladu ke komiti jaga balang bad ki khot jaga balang ru baro tis sajisin ngakerpat khamtam ki bedan syabar pila bani osngau ke ni ke jing sawa ai khendia de ke por ke jong pi ka we ngakular kata kalong kanum le noi ke por ba pi ai ban sngap yang ni ke tien ke jong blai te ha chua bangine phai ke khubo nang ni ke tien ke jong blai tengene phai khendia chu blai ke jong duai ngi ai ngo ema atrai nam tang ke por ke ba ma ai ngi bangiawan ban sngap ke Bible ke tien ke jong me lamdan ke tien jong mem dan e bangine lap ngim dan khubor e kan ran ngi ai ngo ba ma ai ngi yo men sim ba khu ju jong me ubalong nong persat men sim ke jing tho baro hang ni abangim sngau thu ubayarap ingi bangin sngau thu ubayarap ingi bangin ko ngu ubayarap ingi bangin le e ke tien ke jong me banga doa ye kata men sim jong bleh ne ko poru ke ai ke banga kren yarap pakini baro ke skap kin sngau thu yarap kin ko ngu yarap kin ngej yarap kin pediang ba bikin le e ke tien ke jong me mi kat ning yawan kan rat ngi jing seng ki trangan ki sliang ki kwa ke tien jong me ki yawan kan rat nang ken mau men ba medang don nang perthai mi upai ba ubat tangan mala sngu sun ei mala kedia ido kha ba du kupu mala le ka kamba ka besai kesan hajar kisenran jong mi sulong tangin nong pensam ngadua yarap yang ngaro ni kapon sulong tangkum ta kan ran kedia ngame nu kupu ketien ke jong mi kan ran angan sulong tang long sam kan ran le mame ka kamba kan ran ba baro ki bawan ke jing seng baro ke sengap pendap iki kin kedang dengan ke ketien ke jong mi asiani ami kan ran ki ke baro ka balang kala doai ki la yai doai ngarong la bu ha jing doai wat ke man keren rong la doai kan ran mission mebu ka donu jangan ban keren ni ke kubur ngan su pendep ya kata mangasiani ki baro ha jing pendep ke jong mi aga kerteng ke jong jisu ngadoai amen tiga benta na ke tien ke jong blai kumbanga jule ngasupuli be na ka Bible ine keren be ke kubur ke na ka Bible bat kata kalong ine keren ka dekot na do ke beningkong jo ke lenong ke beningkong jong nong ye thul pau jona ban ngan sapen kut hadu kal nong balai ke dekot ke beningkong kidan ki dekot ki bangin simpol le sekam slam kidan ki dekot ki bangin yai kamsted kana bangin poi hadu kal nong ke balai ba ke dekot ke beningkong ni sapen kut tetongan sedang ban puli ban ngine keren ta kong ni ke lenong ke beningkong ke dekot ke beningkong ti ka ktien utrai kalawan hau jona ukhun u amitai kadong dekat ke beningkong ni sengau tu ba ujona uni prophet udi ukhun jong amitai ba do layo e ka ktien nautrai ngimtim sime thu kum no kawan ti bu yo daga itu pau na ti yo sngau be ka sur ka boble ukuran ngimtim tamong ka ktien utrai kalawan hanrai ka de ka batikna ba ujona udah tip tikna mdon jing arta tien baga ni ka de ka ktien ka jong boble ka bawan ho kai kita ka ktien ka dekat ka ba ar kong ka ongkom ni kita ka ktien ka bawan utrai ujona to yeng to lech ni nebe kata kanong ba ka ba kraw batu perta persya ya ka na ba ka jing le bamman jong ki kalawan ki wa khmat jonga na ka ni ka dekat ka ba ar ngitip
bakata ka ktien ka bon hu Jonah ka long bleu pha yu bon le cha ka nong ba Nineveh ka ba kumno ka ni ka nong ba ka de khot ka ba ar ke thoi ngi kong ka de ka nong ba ka ba kraw ong ble lai pertai ka nong ba Nineveh yalap cha ka nong ba Nineveh ai ka khubor chiki ka nong ba ka ba kraw balai u pha yu ha ka ju ka de khot ka ba ar kong na ba ka jing le bam man ju ki ka lawan ki ha khmat jonga kanong ba ni be ka de kanong ba ka kraw lese ka kraw ka spa ka po ka kraw ki nong sinsyar ka kraw ki bri ki banang bastad rem ni ta kata ka de kanong ba ka kraw ru ha ka jing le baman jo ki ka kraw ru ka pop ka badan kanong ba ni be namar ka tau bleu ong Jonah ka jing le baman jo ki kalawan kiu ha khmat jonga uyo i ka jing le baman jo ki bri han ni be le siki kim poi perkhat ki ya ki yang ki trei ki ta malakas ni ki em ki jing ngau bha jo ko perthai ki jing ngau bha jo ko do ko pop ko babun ki ngau ba kita ki ki biang ki long normal ki jing im jo ki re kim te ki khmat ki jong trai ki long halor jong ki kala ban long ka kti jong trai kampat long halor jong ki re ka khmat jong trai ka long halor jong ki uyo i wala kim poi perkhat kumbo yo i phi uyo i ngaru ki para bangebi jangan ko pon uyo ilut tu blai ka ibu pilih ka badum pilih ka basyan pilih ka badan beri pilih ka maro uyo ilut kala panlong bamenta ka kti jong trai kampat dan halor jong pi renga ko pinti ki khmat jong ki yo i ka ibu pilih kumalong yo no ya kanong ba ni debe walang isngau bakalong normal ma ka sngi em kumne ngong pi kala panlong ka kti trai kampat umpat kta umpat bu halor jong pi kan mau ka khmat jong ka yo i pi kumbaong hang ni uyo i trai ti ka bajan ni Tagi ni pulih ke dekat walai ke ongkom ni. Hendrei, masih dan hendrei kemudian ika bam sutenan. Hendrei, ulai osngau taktin hendrei. Jayu Jonah, Jonah ulai yeng ban petno sya Tarshish nak mat utrai. Dia ulai lek hiar sya Jopa, ba ulai syam ya ling ke balik sya Tarshish. Kum ta ulai siu ya ke bailing jongka, ba ulai hiar sya ka ya kaban lembat ki sia Tarshish na khmat utrai kani ke dekat hab ya pelut por kham slem mi mat kendian don ki bang ko bani thui pi na kani ke dekat mara sedang on rei Jonah kam sutenat rei temo ong blei yo ngau ke tien ka basai rei Jonah pan ulong kum tre Jonah pan phet na khmat utrai tre ban le ka mon ki jong blei wa do tip tikna ka mon jong blei u pet no blei u le ban kiu da ka lieng u le hiar sa Jopa u le ban mut ban kiu da ka lieng ban le sa Tarshish kan ka Jopa le ka kat lieng ki bon ki lieng ki ban mi ba mut ban le pet sa Tarshish u Jonah u tip ya ka mon ki jong blei u la tip tikna la yo ngau shai tang bo tre ban le ka u ko ban le ka mon la di ka jong Pim yo iyo Jonah, haka jing im jong pi ke jing im jong ngi ibun sien de ngi tip tikna ka mon ke jong blei. La tho e ka ka Bible ke ka mon jong blei ka don hang ni. Ngi tip ya ka mon ke jong blei. Ab ngi le ka pop ngi pen skong si blei ngi tip. Kane ke jing tip lem jong ngi ke tho phiru pi tip. Haba phim le ka mon jong blei ba pi pen skong si blei. Pi jet ban le ka mon la dia ke jong pi rebun sin pi le persya e blei wa pi tip tikna ka taru. Jonah ulong kumta upun i ka to ka jinglong ka jong pi ba jong ka ba hangi ka ba wal ngi tip tiknai ka mon jong blei rengi jet ban le ya ka mon la di ka jongi ban ngi pet no blei ngi ko ban ja no blei ngi ja hala ki jong ki lenti ki jongi ko mong Isaya ngi long wilang brot ki bala sak mahala ki jong ki lenti ki jong ki lenti ka mumno ka mon la di ba ngi le ka mon la di ka jongi ngim tre ban le ka mon jong blei wa ngi tip tikna ya ka mon ka jong blei Jonah ulong kumta Dia ulai hiar kan ke dekat ke baar. Tang ke dekat ke baar arsian kami iktian hiar. Ulai hiar so se Jopa. Na tang pe kham cebakut ke dekat ulai hiar saka. Kita lieng hadir musuh ke bailieng wo hiar. Ba pendapat tang hadu ke dekat ke ba san ke ban riu. Had dekat ba san ke ong biu Jonah ulai hiar si jak kham sepo jak lieng. Mudur kan iktian hiar si hiar laisian tang taru. Tika dehi ban long kum tang ni tu pi briu ba pet no blei. Ubriu bam tre ban le ka mon ke jong blei wat nom perkhat un kiu ula ban kiu ka spa ka pau pla ban kiu ka spa ka pau ke jing nang jing start ha ka kedan ke burom ka pertai ha ka jing long men sim pin hiar be
da phim tre ban le ka mon jong ble pi tip ya ka mon jong ble phim le kanang hiar ujona ulang ta uhiar sei ula hiar se jopa po jopa ka bible ka ong la siam ka lieng ban le cha tamara po jopa la dal pa ke lieng ka badan ta syuki be ka lieng ban le cha Tarsis ban pen nautrai ngamut dor wa dam dan lieng taru soitan ula ban pen kre kerki habu yo iu bri wa pet no blay ubam tre ban le ka man jong blay usaitan ula ban pen biang kerki ka lieng nak betau ni syakri jong blay bri wa tip yo blay ubadan ka tien ke jong blay ubam tre ban le soitan ula ban pen kre kerki ka lieng bun suk jona ban pet cha Tarsis dan rai ka bible ke tang supo yang taru usiam ka ka lieng ka ban le cha Tarsis kasong kum tahu lah siu ya ke bailing ada underline ke Bible jangan sekeren kendiat ya ke taru ulai hiar sekali yang ada siu ke bailing but banleyu ya ke ban lembat ki sya Tarsis nak mat utrai lembat no lembat kita ki brio ke bam tip yu blai ban chano ban sya Tarsis lembat kita ki brio ta kaling udai brio ba tip yu blai udan ta kaling ba ki brio ke bam tip yu blai uko aban pet no blai balik sa Tarsis. Ngaku apa ni tuai pi ka jengmut jeng ni senang. Pasang ban pe ka meaning jeng ki Jopa yang gamut ka ba kemen ka ba sutenat ka ba skoba pleasant and beautiful. Tarsis gamut destruction ka jeng jat. Ujuna ulai ki da galing na Jopa na jeng kemen jeng skoba. Ulai cha destruction cha ka jeng jat cha Tarsis. Ka Bible ka ong don ka lenti ka ba ikum ba ka bet yu brio hari ka ba kut jong ka ka jing jot ujona le ki da ka ling jing sngoba na Jopa jing sngoba ling jing sngoba ling Jopa ule cha Tarsis sya ka jing jot tadi ujona komta abu kiu na ta ka ling Jopa ka ling jing sngoba ta na Jopa ban le cha Tarsis sa jingjan. Kabang underline na kabalay kaya kita buang kum tau la siu ya kabailing. Pet nak mat yung try. Ulit na jing snobha, ulit sa jingjan, uhap pay the price. Siu ya kabailing. Hindi ka ba yo ay plang. Ng underline ni plang ang junam hindi ka ba yo ay. Uhap na siu ya kabailing. Nakuha ban ang iyang ni. Nakuha ban skabha kajing hikayang ni. Lapi pet no try pidan ki lieng jing snobha bon jat ki lieng jing snobha bon ki lenti de ban pet chu try kidan ko ong we breu ok ki lenti je ki ba jabo ba jaklia ki drugs ka kiat kim ta ter kam auria kidan ki lenti I kum ba ki ba khoj lenti je ki niam ki ru kamro tamba bon ki lenti ban lecha jing jat kat ba shu ble te tang ka we ken tang jisu ai tang jisu tiu jona le yu siwe ka bai lieng haban sium yo eh. Dapi don ki lieng Jopa aku ki banget. Para banget bi nga og man sium basu khiai kan nga os ngaba. Pinap siu ka dor. Teng ka dor ka ba rem pi haban siu. Kidan ki bri ki haban siu ho ta ka pisai ki haban siu. Kidan ki lieng jing skopa dalut pisate mde bisio eh. Dalut ka spa ka po. We brio. Mentau mdon siu ne perthai. Hadim bu yo jing kala ka bamut ngasi sutenat ngai la yo penyalam keleng jing sengalap yo ye le jing sengalap keleng re bentam dan syu tip jayu tre kam sarkar andre wa im ki sngo bha jo ko perthai man ka por tang jing sngo bha ki parlok le kai parlok cuti la le chata tente wat sabar ka stir le ki kam sngo bha sudah wat hang ni budan hang ni bun tak ki kam sngo bha bun kaya bam ke di babunjan pitip por bakut benai apa office ke tip bakut benalawan ap lepa ki brio ki bau sya pisah hang ta kata udan ki khon nge isen ai ilok ibam trei besong yeng ki khon ki don ki ong ni kat nu jing sole rai pa tang ki brio wan wat pisah sya yeng ro trei kam sarkar ketulap kala abet la biang bah ka jing sisa rei dap da ram sudah haban siu ka dor kita ki kam skum ham chiu ai le ran sa ka yeng ka sambutan ka dor jong ti lieng Jopa ki ba udon kita ki brio ki bat siu nang ta ka bailing ki le cha ka destruction ka jing jot ki lieng jing skoba ki haban siu kita da ka jing ko jing khia ru te
pada Slam mentah nak katakan ni por ngap lek la kumbas post yang kadu bije po hospital Robert Hospital maki pun ka wan omlong sistem besan pun kimene yang khelek tau kun bije po hospital da tip bria ki long ba yo withdrawal kum tu mio kia cuba di palat gas larai ko ba yang plek na marki doktor ki ki benta ki ni khot met ki organ se po bon ki blas niu tip sakanu la banim im no nom im shum tip la do lut ke jingka jingkia mau la di kiat palat mentang sutenat kin ki awareness program ki jing mi na gitu ki mo jing di ta ki drugs ki kiat ki we ki kam auria ur ki beri ki do no ke jingka jingkia ka barem te ki lieng jopa phyaban siu le sedan ap deng jopi mentah pidang haban siu ka bai lieng mentah kalam la pido ke jingka jingkia do ka kamai ka ji ka spa ka pau ka to de ka dor bahaban siu pidon ki lieng jopa kidang ki beri pagi bahaban siu pitim dakai da kini ki do no ki jinga dei te wat hayang sam da wat hayang sam don chuka jinga dei bi mei pala chudan marwei kamera mi kren chu bi men ki para long ka we wan ki bahayang sam rum tip chu hayang sam shulong marwei ke relationship don chu bat teng teng dei ta kata ka susi ki don chibun ki jingjang la mani tu pi ki shisha bawat ki do no e ka pitim kalong yeng kalong sem pat ke yeng ka sem ani tu pi ke jingjak ba shisha arngot ki chilong ulok ro ka kam ka bla bet ba he kalok ro ka kam ka bet ka ba he lok le tu officer ba bet ba biang lok ri ba tre office ka kam ka bla bet la biang kiwan jing seng chi kiwan jing seng sing utrai kiwan si po ya dum da khamiwan sing utrai kiwan re ki dan ki lieng jopa ki lieng jong jing skopa ki khon nang ret baro steo do Monday Friday le on school khon tu Saturday la cuti ki la ki kam skopa le kai perlok teng teng la le chai ki tip ki party sing jong kita ta singi chai jong kita ta singi la le kai ta kum ta barobor ha kita ki lieng jing skopa poi kaya bam ke di mi kai sedang ke jing thrai sniu ngai thu ka basisha ulok sedang thrai sniu ilok sedang thrai sniu ulok kadu la syong la ka jong bat kut pitep hai mlai pen bet shu poi ha ka jing khlat abe divorce pa ka kon bat pitep habai divorce long kumno habai tho long pi pen dai lang atli ki kot kum to la ta eki pipet eki long kumno pila bande bha kat bale kan kat kan jot dai pitep kata kalong ta divorce yang ni ka kat ka do no pang ka ban sim ten le kumno divorce la kat ka bai sen ai ka long ki khun ki ti ka dang ret hab ya siu lang ka bai lieng ki lieng jopa ki lieng jo ka jing sngo phang no pi Pengala ban ong sibun wak tang nang niru pi perkhat nang penjerong cu pi tang asta katu kan ya WR ka dor pi haban siu pi nang giling jopa mendai ta kata kada kala ban long ka dor ka barem kala mereka umat ka jong ki khun oh ki kepala oh ki kepa kala mereka umat jong ki khun ki bayam dang men ars ngi wan yalap weu nong yalap ka balang jing ai testimony kumno bakal lok ber ikun mentau la yo jing kala ka bamut wa testimony po balang jungi ye thu kum no ba kalok ba ikon ka kemi ju kalok jung bo kun badang pra kandai snem ke yam ke lenyar ma ka sing hayeng nam tau kpa ka umat pi ka dor ka barem ka de ka umat jung ki kun kala meni ka umat jung lok kala meni ko ki samla ka umat jung mei jung pi ka umat jung kpa jung pi mei pa ka to de ka dor ka barem ka ki sio nam ta ki lieng jopa ki lieng jung sko ba jung pi mchim yo ujona ule na jopa jing kemen jing sko bahasa Tarshish ya jing jon udah hapan siu ya ka bai lieng gong tak dekat ka balai gom tau la siu ya ka bai lieng jong ka ula hiar syaka la hiar sekali lieng nengkong hiar sa jopa mentau hiar sekali lieng malayu ya ka ban lembat ki ngla itu pi mene kita ki bam tip utrai ki bam tip ublai ki bri jong perthai benele chano banele cha Tarshish na khmat utrai ban pet utrai ban le cha ka jingjan ker khar ka basau henrei mi biang henrei dan yang ni pada ka basutenan utrai ula penmi no ya kal ka bajur cha ka duriau bat kala don ke eryong ka bakrau ka duriau bakum takal ling kala imat kumban sapai kali de ke eryong ka bapa utrai ka ngba bible re utrai ula penmi no mle ka basuan la ka jarang khat ku to em
Mde besuja la kajar kat bawan ke eryong Ndrei ke de ke eryong ke budak pa ubleu penmi kang utrai ula penmi ya ke eryong. Bakaja ke eryong ke bakrau. Kene de ke eryong yung polis kat mana polis rum jam ke de ke eryong ke bau bleu pa namar bau bleu yu jona. Ubleu kwa yu jona bon le cha jingjat. Ukwa ubleu kwa yu jona bon don ha ke bale ka mon la di ke jo. Ubleu kwa bau jona on poi cha te ka lenti bau bleu kwa yu. Boleh ceneneve unda nak lenti ke jong ublei ban pen poi u syate ceneneve ublei pa dak eryong dak erlang thari ke jingat pelung ke bejur jaga duriau mlak penja ke tabar khoi le kan kan dung sai puli kham sharom pa ke eryong ke bejur balai ban pen pa yu jona nak lenti ke jong u kalenti sa ke jingjot bon poi sa kalenti ke jong ublei ke ublei kwa yu ban leng nak apa ni thuai pis ngap pa kan ni ke jing hikai nang ni Kidon bon ki eryong ki bawan ka jing im jong a jong pi ke bau bleu pa baleu bleu pa bau i je pi bau kwa ba pin poi sekalenti ke jong bleu i thu te pi utip pi dan kalenti se ke jing jon hakilieng jopa pi dan menta pi mul balik cha destruction cha tarshish ubleu pa da ke eryong kidan na plan jong pi dan nang de jing seng pi mat ki eryong ki ba kalam de ke jing im shimet kalam ki yeng ki sem pi itu de ki bau pa ublei Pidan akan liang jopa ublei kwa pin poi sha kalenti ke jong ublei. Pin poi hak balik akan mon jong ublei om akan mon ladi ke jong pi. Upa de ki eryong ki elang thari ki jing at pelung jong ke jing im. Ten rengam kwa ban yalam bakla ru nang ni. Na kwa ru ban thu pi bakidan pa ki eryong ki elang thari jing at pelung. Ki bangi mak ngi kendo ha bangi le akan mon jong ublei. Pi mau kata-kata testament ke thamai. Jisu bagi senran, pindah puli kata umdai bagi senran bagi le stan, bagi ongi kwa bani le cicilang udai Jisu sepuluh bawa ngaki yang ini le cicilang. Ki ko ngo, ndre hapo bagi dan hapo duria kawan ke eryong, tengan poi setangan poi bi kan ke teks puli, renga syuang ki dan ki kumitar ki eryong. Kadang lagi jing hika yang taro. Teng-tengi ya kendo te ngile ka mon jong blai ngi pen sngau bhai blai, ngom balai long kum ni. Tang mau pi pile ata pinum ngam ki senran kim ngam, ki ya halor jo ki eryong kim ngam. Ngiru blai yarap. Ndai tama pingi ru kinang syarai ngar ngamat ki eryong tam ngim ngam ngiya halor jong ki ken te tangan poi no shani ngan poi se kata pan ki don ki eryong ki bakum kitaru ki bagi mat ka jing imat bangi le ka mon jong ble re ke eryong jong jona te kam dei kata mdei bu le ka mon jong ble eryong jong jona te ka dei bu ting sempat jaga jing it ke jong ble jona bu kwa pen pai jona sekalenti ke bu ble u kwa yo te jayo anta ndakum ta kiri uling kila siap tieng kila kerpat uwe baro ela ublei kila bread no saka duriau ki mar na kalieng kenang ban pensting ela di baro la adwai blei mah par kejing te lalau ublei ki adwai pensting bread lut jingkit na kalieng mila suban penpoi rengkeu kan sangam na kalieng eryong kat ni kini ki jangat pelung ki waves kini bantap kan sangam be bread no kita baro khan Poi biang henrei hang dia underline biang ke Bible jangan henrei tekan kata ke sau kasian ke jingma danger ke kata ban saya yap bro siliang kan sangam henrei sangam ujona ulala hiar hiar biang jona saya pada sia ki jaka ba kham syapo jaga lieng ba ulat thia baru layo thia lengai ro anu bre ba pet no blai sau kasian ke kata ke jingma danger ke kata baro ki layo i ya ke jingma Laya bread ki jengkit baru khoi ban pensting kali uni pa uhiyo thia lengai hang te po tip RUM ke keren ni ka ikani ngai ayu hang ni iu breu kan pen ia ke jenglong jong breu uba kan ka jinge tip lem jong ko ong city ko Paul su Timothy nang ba sau ko ba breu ki balong no ki ba ka jinge tip lem jong la kan tha nar sau thang nar sau long kom ni ka jinge tip lem ko bala arben ko tom tip aisyo Pia bong la arben tengan ai nuksa kum ni bang keren sepang katang kan mau la dia por ba pak suma kan kebenian I doktor yang hab le RCT kita ka root canal syaban le I inject apa inject ngapang yang ap katakan ni bahab yang bahab yang ap katakan ni bahab ngota kan ang reben tang hadien kalau abang sausan mina dia ngam su thu syo ngada tuat ka ngam la jong no mi os ngau ka reben ka dem su thu esyo
dang apa ingai sei tiar sei tu nar banap sei gitu kita ngasu itie ngakap rep ngai imai tiginar bandung rengam yos ngau iruem ipen ko le rut kanan le kat bale ka simpor palat siteng genta rengam yos ngau iruem tip iruem kala reben kani ujuna tip akan ka polong kumta jinga tip lem la pet neutral arben tip esyo le baro ki yo ite kata ka jingma ka danger angta ban sayap ujuna yo tia lengai tip iruem kalau bayi ngating dia ada nap jong pi bas ngap inga ki balong kumne yo kan ni de ka jinglong ka jong pi ha ka pop pidang sedang ban le ne ko ka pop pi pet no try tip pi le ka mon la di pim le ka mon jong blai dang don ka jing sole ran le sedang khamya ne kendong hakmat imei pa dang sole ran ka nang slam mo layap putu jing tel arben jing sko esyo le ka pop ha ba syai sko esyo kmat kirang ba kmat kirang syaram tip kai syo larben gani jing tip lam msgo esyo mga duai sisana do ga nun ngala duai do na yingru da don ki bakum kita bublen pen kendit ipi ling ba ni ka khubor menta un pen kendit ipi un kren biang pen ki to ga jing tip lam jopi pini iha ipi don pe yu jona udon ka jing long ka bakum kata da ka dekat ka babon bangum no kumta urang ba ling kapten jo kata ling ulawan ulawang memut ayu ko nong thia to ke to dwai hu play jong me yo le si un kan mau yang hi bat nginom yam ulai kan to uni upri yo thia memi ka kan ke jing ma baro ke la i memar we memi ngasuman ong ye phiru lemba ni khobor ko samla ne ko ba ko kong phimi kan ke jing ma pidon na kan ti ke jing jon i mei jong pi yo i la I warning ipa men para kila ong kila yoi pipat pisko bom lele pisko ko biang keto ka jingim pida dekal ti sa ka jingjot keto ka jing tip lem kala arben pisko bom lele syo anga doai bo bleu ni rap leng bang ni khubor aga ni khubor kan lakum ni urang ba bo anu jona bang ko nong thia kejot ngarong e pi leng bang ni khubor ko nong thia kejot menta kat baga por kadang don kula ruai kini samla kuaya kat baga por kadang don kejot menta doa yu blai unis ne pi dan ne ke jing seng pi sngo pi lakum jona pi le ka mon la de ke jong pi jano blai doai menta doai ke jing seng u blai ni rap u blai nai bore pi pin mi nang ni u brio baga brio ko thamai na doai bu blai ni rap ye pi hakane ke jing seng bakan nong ta Dejayu tangine polis ter ke dekat ke babot kong. De kilai ong parlok tangan num da polis lut gitu berkhoi ki jrong tu ngai stu lengkon. Hang ta kisdang bane wat ke daw balai ja ke riong kumni kisdang bane le peno ta ka jing khalai ju kimo tip ngam tip ke le kumno. Ngai kan mau mengidang rit da wa ban tip de satu kan ke por mo ngi chu tip kan mau ne chu bia ka tirungi. Mat ni na bon satu mudai satu dai ngam tip ki le kumno tamah ta ka por ki le kum ta ki peno ta ka jing khalai tip ke le kumno bala siam bade jona rum la len shu ki ong kumno nda kum ta ki la ong ye thu yang ki ong ngi ker pat eme ker ba pra na bar jong nu ka ne jing sistem kalawan hangi ka ei ka kam jong me nang nu melawan ka ei ka ri jong me bar ki bri jong me ka jat ayu namala peno jeng khalal atip di jona ni yo thia lengai kat kani ka sau ka sian ka jing ma ka ba ye tho me dei nei me le cheno balai jayu ujona wang kumni ka khandai wang along u hebrew bat nga chep tieng u trai u blai ka beneng ubla thau ka duriau pare ka rengkau ngade u trai ngade u bre jong trai u ba thau ka ni ka duriau kini ki waves ki dan apa jong u control jong le ber khoi le mo ba thau ba le ki ibar khoi ngalong hebrew ba chep tieng u blai do ong le kum ta khot si phog ta ki bro lang kham chep tieng shu shu ta ki ong ja yu kum ta nu brio kai ma le nan ta ka do khat ko shu ko na ba kita ki brio ki tip bola phet na khmat jong trai ki tip ula ye thu e ki te ka jing kali ba buat ka kum nu ngin le kai man ta ka khot ka ba khat we ki long ngin le kum nu ye me ba ka duriau kan jai jai na baga jingki ka duriau kala nang jur utiu la ong bread no enga se duriau kum taken ka duriau kan jai jai pi na banga tip bana marjonga kan ka eriong ka bajur ka na pi dikang kum nungin le ujona ong don ta ka wi kalan da
Tapi kuat apa kan ika eriong kan jai bread no enga seduriau. Tang kata. Tikinut man bread kina siap tiang susu. Uni ubriu jong ublay. Ubadan ka ketin ublay. Uba pet no ublay. U Hebrew wong ba siap tiang ublay ba tip ublay. Bread unian long kum no yang ipan da bread yu. Kawan susu ka jing siap tiang iki. Kedekat ka bakhat lai kong lakum ta. Kita kibri kila king ting balik pai pat charengkeu. Hari kim la asyu na baka jengki ka duriau persya ki kanang jur. Le akum no kadau jong kejat pelong kadah po liang te uni tu udan hang ni. 4 bread uni kanum la hi balong jai. Kin bread lu kanang kejing siap tiang kin bread kemu nu breu. Pincam bakhat do khat saw ki kerpat utrai ki dwai trai kong wanum tau. Ai baka snam kan jong u kanum long halor jengi ngim num kit kle. Uhiu ang bangin bread. Pin pe ki ong tangan puli ka khat saw ki ong nu shop kin bread. Ki kerpat ki ka ang utrai ki ong ni. Ngi kerpat eme atrai. Wat ai bangin yap na marka jing im jong ni ubreu. Wat te ka snam balui halo jengi na ba me atrai mala ible kat ba mala ibet ki dwai shawan bread. Ba ka khat ka ba but khat san ka ong kum ta ki la shim ni jona. Ba ki la bread no u shaduriau. Ti ka duriau kala long jai. Mana shim jona ang bread yang ate. Kila persyang te banyak king kaliang. Kan ba persyang bele nang jur mla. Ka bampat bread yu jona. Dei tang la bread yu maria bread yu jona. Markum ta ka duriau kalong jai. Mau jona de kadau. Joga jingat pelung joga ta duriau kal air baro. Aku ban ong kawe yang ni kijing ikai yang ni rung yo. Kita kijingat pelung ha kijing im jong pi. Pimat pi kenduki eriong ki storm sa kajing im jong pi. Eriong ga bajur ha kajing im simet ko samla bai. Pimat piling pi pisa pitip. Ki storm ki bajur ha yang ga sam jong pi pitip long kemi long kepa. Kinum jai pila duai si duai. Kat balang duai nang jur ki jangat pelung. Ngai kenduk kita ki berhala ka jong ka balang bangai hang ni ndang kum tai. Kum kinong syarang kedua teman pasal ngolak thate banduai ka balang duai nang kum jo kum do ka balang duai nang jur sinang jur nang duai nang jur sinang jur kijangat pelung kinang jur sinang jur ke eriong kinang jur sinang jur I kum boleh skap syo balai kalong kum ne ki ong kiam kala banlong baki 4 bread yu jona ka 4 bread yu jona kenang jur nang jo piang ni kalong ta ka 4 bread yu jona pilih kat balik king kat baking kali yang melak nang jur. Kalau jai dia nak kila bread yu jona. Bang ong ipi kan jing seng, tapi long ta ngakot ipi pin bread yu jona. Piang atam besan yu jona. Jona dia ketu bentar ke jing jong pi. Kabakwa ban lek kamon la di ke jong pi. Dia ta am jona. Self will tu kan jona. Tip dia kan kamon jong belai. Ngatip te kamon jong blay ngatip na kaktin jong blay kajing ngatip lam jong ngatip ya kamon jong blay ngatip ya di jong blay tama jid ban le kamon la di ka jong jona ulong kum ta tip ya kam lenti jong blay tip ban de ban le chate pa u chane ne be tama tre ujid ban le kamon la di kawan ketu jing at pelung ka bajur ki le ngong apa ngakot epi ya kan kajing seng banga doai bu le ni arab ba pin bread no eu jona menta samla ba I keren dah wakia kilong kemi bayi kilong kepa bayi kemi ki kepa bayi ngakot epipin bread yu jona pin siam ka eriong ka bau pa ublay ban pen pai pi sekal ti ke jong blay kan jai no pila bread yu jona pila pendem ka mon jo pi ka mon ke jong blay jona ka bum ta bread no ka mon la di ka jing le persya jong pi ublay kala ka bobot pa jo blay bread yu jona pin siam ka long jai ki eriong ka bau blay pa yu jona ka de Kedeke eriong jong kejing jong mde boleh la isi u jona. Mde boleh la isi u jona. Boleh kwai boleh cak kejing jon. Kwai boleh ka mon la de. Uka ban pen pai u cak te kalanti boleh kwai u. Usa pai ke eriong. Piu ine em ko ki lok ba jonga. Ba ke eriong ba pi mat menta. Kedeke eriong jong kejing ki jong boleh. Kan saja jai tapi berat itu jona. Na kejing im jong pi berat u jona. Na ka do anut ki jong pi. Sekarang itu ipi wei brio kani ke jingja ke sisha ngapuli ke kot ke butho wi tu itu pastor esi ke puli ki kot pi smart pi tip Dr. R.A. Tori ubasi ya rengkar ke mudi dan mudi don syuru R.A. Tori udang beteng ke jingalap Dr. Ruben Archer Tori
The Bible is a crown. We thua you Dr. Tori ong ni. Wah kau kesngi. Udah nuai beriu, udah teman basan nong yalam kau balang. Bilang parlak bau ari Tori. Balang bilang temai dengan long palok temai. Beriu belai bah. Na peleng kita teman basan tahu beriu belai. Ba utrai ba syekri utrai met ba mensim. Kau kesngi tahu parlak wan syah you Pastor Tori. Na yen. Uang menelai badu. Pitip yalam syano. Uang yalam baik-baik shalom jing tep. Uang la lengo. Keren RUM, dapat yang tak lah, beli kita kaget lah, rung halam jing tem. Uang Dr. Tori subut najan jo, dapat art lagi jing tep kepada marjan marsenda, kepada itu batep, ya kepada red kikelung, kepada red, namanya nak jing he, jadi lum jing tep itu, kepada batep kena red. Tahu beriu, poin yang tahu susah jar, udem ke klik cepat, ujauman, uduai jar. Ada kata kena orang yang ini no, kisah lek pai no. Hakat bagi dang lek pai ong you Pastor Tori, ong pastor pitip ke dekat ke bang skau tenat nak Bible. Pastor Tori ong yang ngamtip tu ke. Utau beri ong pastor ke bang skau tenat ke dekat nak Bible. Ke dekat ke bang. Ya uba utrai usneng baru sempat. Ong ke kata pisu tenat tenat itu ke dekat. Ya uba utrai usneng baru sempat. Pastor teriak tu itu kan balik pi ong kumta. Kayak kejing jauh saya itu. Orang pastor mencuang amlong te kumni kejing long jonga. Ngari ubri ubakan ja perthai. Oi ngalet jing seng. Hak sing try tengah let be si jing seng si sande. Si po ya hateng kan ngalet. Reka do nut jonga te bak perthai ke dan bau blai. Mda batip ki kam ki bangale ki kam sngo ba ka pop bari mda batip. Baka do nut jonga ka don bitang ka spa ka ponga kwa bitang ban yo ka spa. Ngadon le si tom met ban si ban lum spa. Bangale ro nga ima ka pop barabor mda batip. Uang pastor ka wega sngi. Ikun kan thei barit jonga yo pang. Na persiang ban sumar ki lat baro ngala pelut ke bangadon ban sumari. Msimla ban bat ya gajing im jing pastor yap. Oh ni kejeng pangnut jangan bangai je lah ikut ngas kudup ngabat bangai pe jangan met yap jing ngas ngas benut ban pelaji bangai yam bangai atrai nduk mentati ngan ino noi ka pop ngan ino noi ka perthai ngan but si syai me kenran ngan kut jengmut si syawang bang pastor ka por gayan si tayo artayo kolom tangas ko mala sya kriu blai andai ndah ba to ka jing si kala no kemudian kejing ong kapor ka penkia ndai la kapor la penkia itu kejing pai dono kejing susi kumju biang pastor ngalong ubri jo perthai kada anu tang sya perthai tang jing skoba perthai tang awat spa lum po yo blai syarut na kejing jonga ngachulet jing seng hateng teng sutrai ban pen i bangalong badan buram tengah le jing seng rega do anu jonga kam dan bo blai wa kapor si we pe ikon yo thik ya kejuk kejing pang kumayo itu ikon ni ba iwe blak khlak wong am ju klet ya kata kapor kam tang kapor ban ra no ka senduk balik on tap itai kun wong kan mau ketu jing jaman syuai ti kun ngala do no bat sai ni menta wong asu dem ka senduk jo ngayam kum klung ngapan ma biki pop ngekela ka bamut bat ha kata kapor ti pastor ngada IT si shala de Jisu ngada pliang si saya uji sukum kenra juga jim jonga ulong try ke jim jonga dong try kat ba memon nang si khmat le ke jim jonga nganum le si ka mon ke jonga kenra nang ni si khmat ka mon jonga ayu memon ban le nga kat ba memon wong apan ma biki pop nga pliang uji su ka donut ku try us iem kenra wong ayeng nang ta kawan ke jing kemen jaga jing penim kawan ke jing sung scam ke jing ma biki pop kawan ke jing sung scam ke jing penim Bara banga keren dia kata, ki bala amat pitip dia kata, ki mampat mat pinum tip ke jing kemen juga jing penim. Ke jing sung scam juga jing mam, ke jing sung scam juga jing penim. Ba pintip da piap le ja beneng kadan ku kata jing sung scam bro. Nasu tena di pastor la itu ke por bi IT le de Jesus Christ. Ngar kan ke por pitip ke banga yam. Ngaduai ngakelak bambut la slem ba dan da pleng jing piang ne po 4 ka. Kade usnem kat kendai spa prapo ngani tu pi. Syua mengenai ke kelas 12 mengenai usnem prapuai hakata por kim kelas 12 yang piu first year piu second year syua mengenai piu second year usnem prapuai mengenai piu second year usnem prapo ngam takan mau ngam susi tak tarik tak mengatip kidi gibnai lakum nunggu bakut ubnai Oktober dan November masdang
tang bang ati kena kata kapor ke jing ngayam nga kelak ka bangun ngai ki pop nga priang nu jisu ka donut jonga bangam juklet ngayeng nang ta pitip kawan ke jing skemen jo ke jing penemang ne po ngam juklet nga syong ka bos balik sa St. Anthony's College kawan ta jing kemen balik kini ki breha bos ki amat le mele jing kemen ka bangamat mga nga duai ta ki breha bos duai po ka donut balak kemen palan pitip ngam juklet ta ka sngi pitip ka de ka sngi ba syai benaro ta ka sngi ngayeng nang ta nga page te sung i tu benai sulungo sung ba i tu benai ro kira gidieng ki bakhi bakabe kal air ding se ke ye ta kapor po yon hap dang bun ki cloud jiro ngape sung ba i ti gidieng ro ngasu pla balai long kum ni jumat ke bakum kata din dah hadir nga satip kan dalam puli na ka bible kam tam la nang puli nga tip chong so mun sim kita ki jing ki jing kemen ki jing so kita baro pun mi mun sim tin rei nga pi kata de ka basisha de pila amat pitip kai mut ayu ke jing kemen jo ke jing penim ka mut ayu ke jing so scam ke jing ma ke jing play utau parlo doktor torio ngayeng nang ta pastor ngamat ke jing so scam ke jing ma jong play ngamat ke so scam jo ke jing penim ngatip belangayap ngade cha beneng banado kata kapor pastor mde syo da ka jing la jonga reuni ba im po jonga ba pediang jisu uyarap ai bor nga im u po jonga badu nga salong kumni nadu kata kapor de nak tak daw king pastor bang saong nga i ye to dekat nga sutunat ke dekat ke bang yo bau trai i usneng bau sempat la da boleh umpa to ke eryong ko bakum ke tu ding sempat anam long kum ni utu de ding sempat ndai bo boleh ra isi ude ding sempat jo ke jing i ke jong play para bang bi ki bas ngap enga dan nap teng jong pi dan mentah pada ki eryong pio ini yang boleh ding sempat jo ke jing i jom ndai bo boleh la isi ndai bo boleh la eno ndai bo boleh skap syik jing doai jong pi boleh kuat syai pi pa pin bread ya ujuna takaman la de ke jong pi ke jing la percaya boleh balik kata khot ba pin IT mentah pin bread ujuna pin siam mare bread ujuna ke eryong ka sa jai kita jai tu ke eryong baro na pila bread ujuna pila pendem mi la de pila IT pi syani au jisu ya ke jing im jo pi baro kila made ke jing im simet ke eryong yang ki sem ke jong pi pinsiem udan uwe balaban penjajai tiki eryong baro ti hakne potong ne phai biang kitab jona wang kumno hadin kata pada mare bread ka duriau kala jajai ndakam ta ki breu kila shep tiang sibon kila aingo ya ke jing kenya utrai kila kular ke jing kular tangan mong ta ka kan poi kan nyau ti utrai ula kre yu do khaw ba kraw ban ngu yu jona bat ujuna ula dan ka po tau do khalai sngi balai mi astana ba ne ka kharo kang mare bread ujuna ublei kang try ula kre yu do kha ban ngo sanga ba try ula kre yu do kha kan ka translation ka bible hang pe on God prepares a fish ublei ula pen kre kiran sipun ki bri ki ba wa nia wa da ka bible kan ki ba nget yang ne ki jingja ki ka ba shu thau ka ne ublei yu balaban im lai sngi lai met po do kha judan do kha yu kumta species yu kumta po do riau uba briun im lai sngi lai met po jong do kha dani ngana puli kan yo nga sutenan balai ba ang utrai ula pen kre yu do kha God prepares ublei ula te ublei bala ban ong yu briu bala put saus ngi jing te mi yang umi kumni ya Lazarus ublei bakat arliang ga duriau basau kiat ki briu jong kalau ka highway nang to ne yu boleh pun pen kre yu do kha bo jona undon hak po jong lai sngi lai met undon rum kong bible kong try ula pen kre yu do kha boleh ula pen kre wat ki brio ki dang la pi ki pen kre pi ki jat ma ki im si sepo ki ong ki submarine mo ki ba ki im si sepo brio dang la boleh yu boleh pun pen kre yu do kha shu ong boleh long la long ki baro yu boleh ula pen kre yu do kha sakawai ka maksud nak perkhat kan ni mon pun ki beri bawa daw ya ka bible ki om bakabam la long kan ni regan tu pi we ba pen scam ti kan ni jisu pi ka ma to ka por ki wan ki ni ki nong tho ki pharisi ki ong jisu ai ka dak ki ko ai ka sign me ong bade khun bele ai ka dak jisu pe ki ong ni ka pateng ben riu ka ba klim ka ba mutulap nom ai ka dak like na ka dak jong prophet Jonah kumbau Jonah udah ka po udah khalai sngi lai mien kum tau khun beri udah ka po jo ka khendau kata dia ke sign ke kita resurrection ukuran lai sngi lai met usami pat kemlong Jonah lada ka jinge thu chpang Jonah kamdei ke basisha ujisu no mong ya ka pitem haba ujisu ukuran ke confirm ujisu bagani ke ke basisha te nga su kemen nga sundan ban per attention ukun rat janga ujisu ukuran chpangani bagani ke basisha
Baka jing syam di tangan dengan itu pi kita jing jana ke testament ke berim ke baki brio ke artatin ke angka dei nakam dei uji supen scam. Pi kema ko wei ke jing judge maka flood ke ponoa. Ki brio ke bak criticize ke Bible ke kum no kata ka flood kum perthai ke laban slay uji su ka ke por baki keli ki senran ki dak ke jing wan ju ka wei ni ki dak kum no kum ba kala long ki sniu noa. Kum takan long ke jing wan khunu brio dei. Kia bam kia di kia syongkurim kia pun syongkurim tanda taka jing slay kawan ka rong ki baro ukuran ni ki snginoa ban ngong pi da ka jingja ki snginoa kam dei ke besisha uji su num kran ya ka haba uji su kran ya ka kamu uji su confirm ya ka baga dei ke besisha tiwa nomor 13 pindah lek puli kat pindah ki kerdan ko sijrang ki pinsai kendu ki beri ki ban wa daw nia ke Bible penrem pi tengok pila ni kendu ki beri hukum kita paling ngong ngalai kendu beri hukum kita dan reu Jisu keren, Jisu confirm ta. Jayu ungu ju dokha. Tekan ong lengkot ya kalau nong ka baar, kade ke jing duai ke jerong ke jong jona. Ngan ong lengkot bai kan ni. Kade ke jing hikai babun, dengan ong lengkot kong kom ni kan nong ka baar ni poi jing duai jona. Jona la don hai hak po jong dokha. Hare ke jing duai ke jong jona pite nak po dokha, si ong ada hak po jong dokha, ong ada hak po jong dujak jona ong. Pekat dekat ka ba kabong katuka kabaar bong ti ulah pai ktin na ka kpo ka du jok ngala ka ang malayos ngau ka ktin jonga perkara ka jing dum mo tliu trai ki lu mo tu jing duai jong wong udan chat po chat trai ste ha ka jing dum tliu mi dan ne ka po ba dum tliu mi wat pin pe ka ktin la jong kom ne mi ajan jona ka jing dum tliu ka jing ko det nang ta kpo jong do kha kam de ka besuk ulas kau ngak dujak, umang nak po dah kau nak po juga dujak, ngak ang mayos ngau. Lawai dalau beliau yos ngau jonau ke ang nang tanah po juga dujak. Pitrai beliau nom sengap epi tapi ke ang menta, ngan khat epi bapin sa doai, amangan doai mengaku apin doai syom epi syom mangan sa doai. Ngau epi lah yau jonau ngau epi, pin saya itu ki eryong sa penjajah trai. Tang pihak berat yau jonah. Bread ikan mon ladi ke jom pingan sa island bapin lek kom ta banga doai bu beliau ni rap bapin rai kan ai ta decision jom pi bapin bread no jona na ke jim jom pita pi doai bu beliau ngau jona na ko po do kha ona ka dujak wong mes ngau yang ada dekat ke balak ong naba mela bread yang a sa ka bejeli ho pre ka duriau tangan pulis kita rengan itu pi ni ke jing doai jo keno ki beliau wong siwa try kita ki riu leng tu kapten la te la khom yang akila bread dengan sudah em wong mame atrai mala bread yang usu tu kadeke eryong bu boleh pa usu tu mata di ding sempat juga jing i ki jing boleh na bayu try bu i usneng bu sempat wong mame te try kadeke eryong jong me pa haba me sempat ngan pa jeme haba me sempat me ngan pan map ngan kedup ye ngan bat iki kejat jong me ko babat ukon yu pa laban sempat yu ukon upang piki keme ki pa pisu tu ne pis sempat ikon lagam no ngarang su tu ngidan kun pisu tu ne lagam no ban ye ka ba pang tu kun pang ga da no jong kpa han kun nya te opa ma ka pang ga da no jong kpa ba le ka ba pang tu kun pitem te rei piong ba le pis sempat nama budon kam gen lagam ta te pitrai u blem isn e jona ka po jong du jong blem pe jona su sne bu kang jona long belong kun ubat iki kejat jong paung pa map yang ukpa ka do nut bus ngolem bus long ready ban map kempni itu kun sang auria bu kpa long tu ke try te beleu sempat piang beleu sempat apa usung sne namar ba pi dan kam yu ding sempat nama ban pai pim ju sempat kam dan manu ki kimi ki pa ki babat ke sempat kai ki kun ba ki enjoy ki kemen ki sempat em judan ki bakum kita sempat ya pi sempat enga bangi dan kami ding sempat tamu ding sempat jog jing i na khat pi pin doai kuma doai jona na ko ka du jak wa doai me yo ngau yang atrai wa ta ka jrong to jing doai ngan kren do jing doai jo poi dala jrong jing doai la kren ke bar khoi khat du poi to ba pin kut jing doai ong ka jing penim kalau no try salvation is of the Lord ong ka jing penim kalau no try da kut ang ta try sa keren yu dok kha kong khot chipo bakut lang ba try la keren yu dok kha tu la pre no yu jona haring keo de hadu ka poi put bu jona su thu
baka jing pen im kade ke jong try. Salvation is of the Lord. Ngako mangirin sung thu e kata te. Jona ki jing yam jo ki umat kin yarap ban pen im. Bang tu jing ruai kan kanu jing yam ke dom pen im. Kam ba ba jo ki kan pen im. Ki jing kot jing mut ke baro amla. Ke jing pen im kade ke jong try. Tu try bu pen im. U try ba sna. U try ba thau thmai no ka do no ba po. U shukwa engi begin wan begin ko ngo begin sngo ke jing khot jo. Un pendep u try ke jing thau thmai. Bun le pila persyang ke jing jong pi pila exat ke jing jong pi pim jula. Piang la kular ke mo jing ruai nga kular hajar sien ban yat kan tikim mam tiam ngamla. Piti piang ni teman besar no nga skap ta ke jing lam tambang la te ngalo kumne ke jing penim ke jong try perlo wi u try un le. Shuan shu try un le un pendep u try. Udah try ban le. Bikin mana yang buat kisenran bagi keliu Jisu bu Jisu ang tu ka kamsuk ya ka ut bakan rong ling bai triu ternia baru spa ni sebenang bikin mana Jisu ang kumta lalu kisenran ki apa kumta temenu bala ban lajim dan kiba persyang ban batai ki ang kata ka triu ternia kam dei ke triu ternia ka dei kata ka gate nong ba Jerusalem terengam tip ya kata han reka we jing syau Jisu jit da ka ut ka marat ka ba he tam ma tigiri tigitan ka ut ujit i triu barit do ban pen im bakalong impossible yu beri ban yo jing pen im la de. Kan hadu kibri ko apa kum ta try mano ban yo lajim mar kum tau Jisu ang kabamla ba kibriu kalong kabala ba ublay uang yang kata we kan betul spa hakal nong ka babut Lukas pan u demonstrate ya kata ba ublay ula bu pen kelai sakayos kenam sakayos ru spa bala bang siteng ngan ais spa janga jula kum tu si klip mat conversion instant kum tu tau Jisu bala ban le ngla bam klop nanu ngan si sausya katu ka bapni batang ublay ula ban le kabam la ba ubriu kalau ngabala ba ublay kawai ka nuksa ba ublay peni ning ba prophet Jeremiah ong wong nong Ethiopia ula ban pen kelai la ka snedo Ethiopia mu tigi black tigi bayong bana Afrika wong aku ali na ula amla lani ka juga dekat wong no lani ula basai la ka bathodak tigi spot tu leopard tigi spot ula ban penja amla ublay ong unong Ethiopia ula ban pen kelai la ka snedo la ula basai la ka snap lada kila piru pila mele bha apila amli na bele sni ong ble kumta kamur habaki kimla piru pimla kalau impossible bobre ka jing penim ngong ka jing trai jing ble ka kamba ka jing ble pitip ka jing penim ka miracle ka jing kha ka barsin ka miracle tang ble ula ban le ngatip ngalamat ya kang ong stem khat khandai spa prapo kumu samla ta ka por ngadang dan khat pras na me ayam ngakala ka bumut ble thau thamai bu penlang ya kumne ula ban le piru lo be pastor la itu IT la riu Jisu play thau thamai kita de ka batang ubleu la ban le ubriam la ki jing pule ki kerdan ki jongi mla ubleu la ban le ka eke ka bamla bu ubriu kalong ka bala bu ublei te jayu nga po ta hak bakut jayu nang ta trai la kren hu do khau la prino yu jona hakaringkeu nastunat itaru bang pri hakaringkeu pite nga pe ka Bible parengge ka on dry ground dry land gong le prem dei haga keti le habar kian kapani ubri wala mat ke jingkala ka bamut ubri wala yo jing penim mde jo ka keti ubri mta wala sku thu ban roi mnong ngalong jing thau thamai na du wala penim nga ubri wala smart ke jing chi sha ka jing ar koren san kan nyo we badan kres ulong jing thau thamai ke barim ki dono akmi ke baro ki jalong ki bathamai phiru philaban mat ke ta manta om sio ka keti mi ka jingkala ka bamut lala chiliang na ka jingyap sa ka jingim pindan hai dry land dry ground mde supo keti jayu an penkot nong ka balai dekat ka beningkong bat ka keti nu try kalawan ka ba arsien hujona ka daong tangan polis na ka dekat ka ba ar kong kumno to kyeng to lech chan ne be ka ta nong ba ka ba kraw to ter ka ong tik ka ba khat ka beningkong kong try ulawan ketienu try kalawan kaba arsin hujona nasuternat mga perkhat ka jinglong ka jong bleken ublay ba ai biang tingi kalat sa sisin kidan tan breng jong pi menta ublay wan yalam mga ka jing sang pitip ugaban ai biang pi kalat sa sisin pila fil ublay wi pila sha job ublay wi pila im ka bersih ka keti jong ka pop ublay wi lama dia uding sempat jaga jeng jong bleng de pinyo sting baro si kata bakan mau le ka bama te banyo sting pikan mau proverb at pandai we ka umno utah blas nengi ubon sin upen ka rendang
ka jing jat ka ba kendit kan lap ha ka ba dan jing snasyo long ta berkat kan jayu jona ni ka por la sasisian kawan ka ni jing khon beliau ong biang kawan ka ktien ka kheleng ujona ong em try wangan le ka mon la de sasisian re ai ngu bu jona khlim le kam ta banga doai bu beliau ni rap e pi ni jing seng ru pin le kembali ujona pin ko ngu yu beliau ublei wan yalam me piang ni kan mam de sujaran kan baga jing seng ke penlong ke balang jing seng alam ublei wan yalam me ngang ni ban keren ni ke kubur ni kendu at piling bang ni ke kubur kan nim de sujaran kan ngene thiwi ngala ada doai chaman wan ban keren ni kan ni baga shon kan ni tengah keren ni kan ni ke basion paka donu jonga nama utip dan cibon hang ni jing seng ki badan kami ke jing kala ke bamut ki badan kam man pai ublei ki bla amat u ding sempat ke jing i ki jing ublei pimat ki eryong ki elang trik ba pipitip pila syong ki ling jopa pisau tu ka dor ka ba rem pia ban sio dan pi continue ki ling jopa kan mau kan nang rem ka dor mo pila pay the price ngai pi pa shu blai ki mentau khot pi wa kan ka lat sa chi sin u khot pi sa chi sin dengan ai pi ka lat pila yo skeu ka kubur ngarukat bala ai bor barit nga persyang ban pensyai ben ya kan ka ktien ke jong blai bangatin bau dan men sim jong blai ba pendan kam ya la ka ktien man keren pi tu keren pi pios ngau ko ba doai te membasan kata ka surga bare apa ka inner voice mne yo kadan kata ka keren ko ngu kanya ka kata de ka surga jong blai uang pi berat no yo tujuana kata ka mon la dia ke jong pi ngan lek kam no pi hap lek kam le usol akal tis damaskas uang kam no atrai ayu memon yang ban le pinap doai kum ta mentah kan ke jing seng yang try baru cakap ngala le ka mon la di ke jonga ngam simpoi berkat begini ki eryong elang terikat ni ngamat ka jing im jonga le ka yeng ka sem jonga mentang su thup le nu ding sempat jo ke jing i ki jong me ki eryong ban pen pai nga chemi mentangan pai no chemi kan ran ngan kalah ka bamut ngabret no kan ran ya ka mon la di ke jing kwa kan ka jing long kum no ka willful jonga batang ni ka mon la di be le mentangan pendem no aga mon ke jong me kan ran ngan ko ngu eme natip kan ran nganum la kan ran ngala persyang re mentanga syu IT lo de jingim na atra ayu memon yang aban le tapi de samla pitra ban atra ayu memon yang aban le kemun ka jing trai ke jing ta ka kam ka jam juga ayu memon kan ran ka jing puli juga ayu memon kan ran syong kha syong man juga ayu memon kan ran kat ba memon ya lam yang kan ran om ka mon ke juga kan ran na do ka jing senga kwa ka mon jume tang kata na ko aban le ko mi roi anu batre ban doai ta jing doai kata dia kejing doai kejing IT kejing pipa pi jubab dia kan kejing khot kejing play u khot dia piling ba kan ke kubur ala pen sngau pi ke kubur dia ka syong pi pin jubab kumno banga khot yang ni kan ke poping dia kejing doai ya ko ba barok ni doai kan ke po jar da ka pi yit ila dia ya ko ba num don ki ba mi ki ba yang ban bi ru ka pen thut iki wei pen thut iki ba syong hajan jupi re ko pin sudem la ka khli jar ya selak baru belai pej ila di nai perkhat ya no ya nuru perkhat tang ila di kajing de jong pi baru belai bara kajing doai nga khot ba pin doai kini kajing doai kan mau kini kajing doai jong kajing kala ka bamut kade kajing doai jong kajing IT kajing pi ba pi IT kajing im jong pi barok away 100% pi IT kajing im jong pi jisu kade kajing doai ba pi da pliang yu jisu ba long kenrat us traus im jong kajing im jong pi pida khot bon wan ha jing im ke jong pi da pli ke do nut piang rung trai ke de do nut jang ba kanum thli shu syong me me do mun si ma po jang un rung syong pa do nut jong pi un sanchar ke jing jong pi ke jing duai pa pi IT la de hu jisu ndai banga kwa yu i manga ndai de jing duai jong jing IT ke jong pi u jo nau duai na ko po u do kha uang na ko po ka du jok ka jing dum tliu shu po u bleu sha skor yo sngo klem pep klem arthir un skap ke jing duai jong pi ko samla bi ko long kemi ko long kapa un skap ke jing duai jong pi duai ke ne jing sengro tengene duai ngan ai por ko ma khndiat simin dan armin pin duai ko ata de ke jing duai jong pi simet ke jong pi ka pi da mut na do ka do no chi cha pi phai chu ble pla ban duai ki eriong ru trai kat ni ki eriong am tim ko man pen jai ngan berat men tayu jona ai ki long jai ki eriong pin sem ki long jai dari ki eryong ki bo pa ublei pan pan pai pi ki nong jai le baro
dekat babarok ngidang dem ki kli ki jing duai ngidang plek jingmut kan dia kapor ka badon kam ang dia jing seng dia kapor ka bakentang kapor bapin ai shimet ka rai pidana jat jong trai pidana khmat jong blek jat jong ding pnau trai pidwai palma IT la di ya thu lu di jing dan kam jom hi baro kat babarok ngidang duai oi pingarong sa duai ki bakwa ki jing duai se duai syura ka keti ki jong pi plam nanti na galeri na te jadin pilam na ni jing seng na din na khman syura ka keti ki jong pi to ublen karku to ublen karku to ngai isibun ki keti ai ngoi utrai da ngai isibun ki keti to ublen karku ki bara ki keti kita ki bang ra sa ru to pilaban penhiarno kita ki baklam par ra pilaban ra ban ngan sa ong bab ngine duai ban ngara ka bajam pat pi dan sa manu pano tengah ngan le kan ka wei pitem apa pi IT la de Jesus ngap han ong pi ngap ba kan ni u Jesus ong tau bale rai ban plai nga khmat ki pringan le rai ban plai ko khmat ko pau ba ne ngia don tang ni khndiat ngut ngan khot e pi ba pin yeng ngine duai de ba yeng pilam ong bale tem sang kwa lang ni pin sedang e ban job e jing le rai pitem pi bot u Jesus pin ban sakhi te u Jesus la ta hini jing seng takat ni pi le rai ban IT pitrai pinu le ran la sha jakatrai la sisngi po ni kendu hang bagi brio pin sale ran ban plai jisu la tang nang ni ru pi le ran te sedang nang ni ban job e jing le ran tengah khot ki tu baro ki la rakti ine duai ba ki ba klem ra ru tong na kwa pin yang ni ki jaka shong jong phang nu pi ki tu na te na jrong na gallery to yang join na ta ki ni ba na do na khma to yang kloi lai pan slam ngin pan slam ki jing sang kloi ha to kloi yang kloi se to yang wan pan slam ale I ngasu thu kabalang pitep kala pen kre ba nam tang ni jing singalam kila bu ki counselor ki bani arab epi ki nir ki kwa bani kendu epi tengok epi mdei ba kwa yu imangi mdei ba kwa imanga kade ka decision jo pi menta pi ngan buat yu jisu nado kade ka jan miet ngan buat e metrai nga IT la de hemi nga IT la de hemi nado kade ka por kan ra but job ngine duai ngine ruai ko we jing ruai but kita ina tena galeri ali wan chan is khmat ki don ki bla yang lepan khmat kita ki bena din nga khot pi wan si khmat pia pishim ki sin jam pi ngale chu jisu mdei banga khot manga banga kwai i manga nga kwam ni thui pi skap sakawe ka kular jong jisu ongum ne ba pin so scam u jisu ongum ne u tati u bawan changa da lele nganum kan ta chabar u ong u jisu kum ta u ta bawan changa da lele nganum kan ta chabar te chua bangan sa duai nga kwa ngine ruai ko gi ruai kat ba pi dang wan chini khmat kita na din wan chani kini ki dal pa ne khmat to kloi kita na galeri ru ali kloi wan ya chi khmat ngi ruai gi ruai ka ba san spa lai pu ar kat ngi nang ruai ali wan kloi num pun slam ba ka jing second slam kloi kita ki bla yang ba ki ba klem yang ru ali wan kloi wan chini khmat te ngi ruai san spa lai pu ar kini ki bla yang mata wan ya chini khmat ali tagina yarwa ta li kloi le wan ya chakman san spa lai pu ar wat kan ta ko jisu jamno wat kan ta ko jisu jamno snow kayam jonga ha ba medang khot ya Wali kita beradian wan syong nado kan ega ben nak khmat ale dang lak loy kidan ki barakti kidan ki bayang dak khot ban macam khmat ban pisule rai ngak khot wan cak khmat ban job nang ni jing le rai mata kasni wan kloy ale nginum pun silang wan nak kloy pila ban klem rakti pila ban klem yang mentalo pio sngau ka jing khot jong play wan ma phiru ale kloy ha ba medan khot yaki
His name. Jesus, ตัวคิดว่ายังนาเดียนรู้อะไรวันชนิดขมัดยาชนิดขมัดอะไรวันชนิดขมัดก็เลย Vad dem har kan Jesus Jinget Lord önskar Jesus Smoga yam jonga Hapa medan kot yaki we Wat kentat yana Ito ang isang ikandian. Nga kwa ngini ruway ito kadukot ka balay pag basang cuy yang lang baro kung gajing seng bat ngatip kidang don ki barang deban wan pios nga bublay ukuran te kadon ujung pi kiwe ki yang ya ruway pios nga bublay ukuran wan no manta pitip ko mahane ka po kadon gajing ele ka don nut ki jung pi kay gajing ele kidang ki bor ki be kni ya ka man siang jung pi soitan kwa man pele aranya pi man simba khut ukot pi daga sur ka inner voice pios nga po pin ko ngu ya no ma pi ka thama ka don pis ngo ki kho siu ki khnyo kwa ban yeng ko ban ya ban wa chakman ka don ka jing le ran ka babat soitan no pele ran ko ngu ka sur ka jong man simba khut shi me ka sin jam ka ban kong ublo ni rap pi nga kwa pin wan na do na khman identik bayeng ti ba kham la dien kini na line na pedeng wan ki don ki ben bala khman ado na khman bangi kidang bun te na po gallery ki bayeng mene barakti nanga khot cha khman pan su e ne ban wan yanu pin ko ngu e ka sur ko jong blai ko kren do mun sim ba khoi te sa chi sien na khot e pi kat bangi na rwang ne rwai ka khot ka ba lai ba ka ba saw banga khot e pi pin wan le si pi klam yeng pi klam rakti mintan kamper ublay Ukraine pi yang to ba pi syang pios nga pi duai minta jar yang joy wan ko ngu ublay kat bangi nga ruai ka khot ka ba lai ba ka ba saw nga khot pi pin wan to ngine yang lang ne ruai ka lai ba saw wan no kita ki ba ublay Ukraine pi wan ko loy wan pin sla Yam don hot good triban dawa Tang ba mi asha Yai ka don not snoop and kula Na mardin puna Jesus Sokayam jonga Haba medan kot yaki we Wat kentat yana Be uten rai krau gajing Bat gajing suk jai Ngam don syu haneng ai kendo Dhamma mi putra Jesus Sokayam jonga Haba medan kot yaki we Wat kentat yana te no stang si sin in the rise stang si sin ka khot ka ba khat du ba ka chorus ba nginum repeat yo stang si sin ka khot ka ba sa ba ka chorus bat dang don manu ki ba dang don te ka jing le apa ka donu pi kwa ban wan pi su thu bo ble kuren pi da su thu ka jing sha job ka jing pim pat mat ya ka jing kala ka ba mut pim pat mat ka jing thau thum ma jong ble pim pat tip ka jing kha ka bar sin ro
Pios ngau boleh khot epi mentahun ai pi ke jingjom. Pis ngau tu tiki eryong ki elang thari ba e ba pi man. Boleh khot epi ling ba ni ke khubor khot epi boleh pi pen e ke dono. Te ong sashi sin nginum repeat yo kam deru ke jing pen bor. Dadang pios ngau ta kasur jangan mai wan bele. Reda de boleh ukren pios ngau khot epi ngau wan. Ko ngu eu blai. Ko ngu e kasur ke jong blai wan de pios ngau khot. Te nginum repeat yo tangkat khot ke sab ke khoras. Hadin ke tangan sa duai na takini ke bawah cakman. Hadin ke tai teman besan doktor ulamare insa pelai da ke jin kerhu penwai. Ke shwa jagata in ruai ke khot ke sab ke khoras bat sa si sen ngong da ublai ula pen kendu dan ke bilang dan ke jingile wan ya ngidang abepi pidan tu na jerong pidan nang ni na to kalian wan ya ni khman wan kloi bat nginum repeat yo. Ngam ko apa pin mi da ke jing suba be ke jing so sa non. Pin mi rengkat pakai jing kemen jaga jing pedim nang ni. Kita ada kejeng angnut jing duai ke jing. Tingin arwai ke dekat ke besar pakai koras. Ang epi wan keloi. Kita ke bas ngau ke jing kot ke jong play. Me uten rai krau ka jing Bat ka jing sujai Nam don Kalau wan na do na nak mat wan cepat. Tong ina duai ngakwa pi barok ki bawan mentar pi duai. Duai jam ngakwa pin misur duai ya thudot ho blai ki barok. Ngaru ngan duai piru duai. Ngine duai ni ko por ba hadir ngata I teman besan insa pelat dekai jin kerku penwai. Batkat bangidang duai dan yo sasi sien ngam shoban duai. Dang dan ki ban yat kloi wud. Pinga susah not so bedan manur ke jingele ban nur banu. Kaba katma apa ka donut ke keni ke mensim jong pi ko ngo ke sur jong blai wan yan kloi dan manu kloi itu tangine duai piru duai sa si tangine duai lang baro ko pi pine duai jam ye thu outrai laba pi bread ye to ka man la di ke jong pi bara outrai tangine duai ublai bo khpa ji ba bleng ni aingu emekan rat nam tane ke kubor jaga ketien ke jong mekan rat bar aingu kan rat ba mami dalau jong mensim bakut mala kren ni kini mensim ke bakodor kan rat ban nga khot yeki namar mekular de jisu maong utati ubawan changa dalele nganum kenta cabar ngele ban pensyai ban pensau thu ba kiwan syami kan rat dum de kiwan changa ngangam la le ei ruem kan rat mi mela kan rat bi mela ban penlong ye ka ut pakan sut leng bai thliu thnia mela ban penlong ye nong Ethiopia bon long bali mela kan rat ban penlong ye lapasa un jaki spot sung baro de tamami bala ban le ke kamba ke jing thau thamai kan rat bi kini kiwan syami ko jisu bai kiwan syami ko kan rat metip iki dak kerteng metip ke jing sha job ke jung ki baro si kata metip ke pop ke jung ki metip ke jing ele persya ke jung ki syami kai ke bagi pla kai ke bagi thu ame metip me osnol di kita baro kan rat kan rat malu play badan bo banga doa yang ni ke po kan rat mene kendo mene syam berki way kan rat dalam dia do mun sem bakho jong me mene kendo mene syam berki way hak ta jing dan kam juki kan rat ki don kan rat ki ba mat le si ki eryong ki elang thari ka jingim ka jong ki ba hak ka jing fimet le ki yeng ki sem ki wan syami menta ba ki os ngau ka jing khot jong me jisu jonga I can mat ba melong mami uba penjai-jai kita ki eryong joka jingim joki I can syam ba mami uba penjai-jai ye ki eryong joka jingim baro haba ki bread yau jona kan ra
ya kamon la de ki pendem ma kamon jome ki ai tilut ya la de me ai kan siam gerak ki eryong baro kilong jai jai de si gerak ai kan mi na ni kan ma de jing so scam jo jing ma jome ka jing so scam be ki la ma de jing esuk ban me kin ma de jing so scam jo jing penim ai kan ma de jing kemen na ka do no ki ka jing sok ka do no jo ki marai kan ra kin kelalong ki sakhi ki jome ki syakri jome ki ban plai me hagi jagat raya ki yeng ki sem hang no ki don pendan kami ki na ka burom jome pendan kami ki na benta ka kerteng jome lingba jong ki penim ka yeng ka sem joki lingba jong ki penim ki parlok joki lingba jong ki penim ki marjan marpar joki lingba jong ki penim ka jing sang samla lingba jong ki penim ka balang gen rabi ala ki atiar ki jome ki ban penim ki wei pat pendan kami ki gen ra pendan kami ki na benta ka burom jome Jisu melaong kita baru ki bau kupaun ai sanga makan ni ka mon ki jong kupaun makan penipat ki sengi bakado nom kupa jong au dan ka boh la bar nem dan wei ruban kini kan tet ki ni ke keti jong ama Jisu men bat mame kim la ban bat la dia kan ra kim la ban yeng la dia kan ra ngati ba men bat mame ki ke keti ki jong me kan ra men bat mame ke keti ki jong me begini ini ban me hado ka bakut Teraing ngasih IT ki baru ame. Nanti meosnya jing doai jing ki kan. Me kham so I ban sha skor jing doai jing ki ome jing doai jong a kan. Ki doai ne ko dan me kham I ban sngap jing doai jing ki kan. Ma kum tangan sange manga kan. Re me sngap jing doai jing ki doai khmat jong ko kan ra. Me sngap ki ko kan ra be. Me sha skor ki kan. Mangai men jubab jing doai jing ki. Ne doai ke pan kini. Agak kerteng ke jong Jisu ngedoai. Amen. In IT la berjampi jika kami, bagi Syah ina maklas iki board ke jing dong katra. Beri long kaman berjampi ke jing ina berjampi jing lang bar katra. Ini aman ke jing sok jing men. Kam dak ini aman ke jing bin ke jing men ke jing men em jampi katra. Ke batang mami ke katra ber aban ai ni katra. Am kan kita bertek la katra. Beri tam mami katra le beran board bagi iki ba. Tu shimti ka ke malong ka katra. Shimti ka board rasa syakri jini. Tu ma flat ke katra ki pok ka ki pun mami syam begini baru aku terdepan di kecingnya kita terteng di jauh tribe nak dia jauh jauh sebesar nak jauh dan kita harus bom jauh
Ke shawan penuai angkum ni kidan ki counselor ki bakwa ni kendu kini baro ki baluan IT ki bon chakhaman sko banda waji sawan pat lek inam pen slam bi ap sipor syong be to ka jaka ba pidan wan pat lek ade mawai ki jing seng kini kendu ki counselor jaka balang. Ini penuai. Ko kpa jongi bahabening ni angu mi ko kenrat. Memem shimli ino ngi ko try kum kabalang. Man ngi yo amat ngi yo sngau ko try ke jing dor kat jong me kam tham ke jing ker ko bolai ko jaman sim jong me ko try. Isnei ko try ban ker khu ki banta baro ke jing screen pandap. Hoi kam tam ka khu bor ngi yo sngau lang ba shakri jong me ko try. Kabakar su thia ngi ablai kum kabalang kum ki khun kum la su spa ke jong me ablai. Ker khu ko kan ra jong shakri ablai. Banangai ke met ke basaj bakhoj. Menang pendon kami iko trai ki bentang ke baper malibet iko trai. Ko akat kum kamon blai jong ma. Pediang ngi ko kena lam ne por ma bri ki pop jongi. Nabe gendeng ipan ngidem ngateng uji sunang penembe. Ba trai pelai ngi da bakar khu ba ta ka jing suka poru. Nakamana ke tin blai jam ngi lio ma da blai angin ma da ke basngongu. Matadai ru kajing ai ka badap yang dap kar hayu try nong penimu Yesus Kristus kajing ej ba ka bamayan ba pala ka bamju kala ka jong bleu pa ba na bamju kut hoi kajing slok ka batiang jing thau thamai kajing penim ai ka jong bleu man sim ba khoj kini kajing kar khulai oi blei kin chong sa ban ngi kum ki khun ka bla su spa ka jong me kin chong sar kat be ki mangai hang ne ba sau dong ka perthai ki badam ba chakriyo bleu ba em man ta sha ta ba bamju kut ru amen.